Arspa kan nyu teli kidukan kiat di ban kang no hapo kartio. Hukum ke sarkar batmai jong Joseph BJ. Kublai shibun epic subscribers baru kiban juso traman page video sakini ke channel Storyteller London. Haga kat saudri jong benai mi jong keslam arajar arpun rio. Joseph BJ ula bam smai kum chief minister ubakadlai jong ka jela Tamil Nadu. Bad Maria de bam smai kum chief minister ula kular khamat ki pajba dagabong kapisa jong ki pajba ai bakan lej by direct shaki pajba kanum dei banja watang shitengkaru bad ya kai kabang kular shua ka election ka sarkar jonga kan tre kamhok kumbal kular bad haka jing ya penibor hapo assembly Shispa saungut kia meli ki babut ya katiwi ki naka shispa arpoingut hakapor batau sorkar menda mi shispa saungut ka sorkar jonga kanum ki ong Joseph BJ kini harum kidai ki kam ki banengkonge jonga sorkar tiwi ki number way ka sarkar tiwi ke kala penmi ya ka hukum badai ban wengno ya ki news pa kat new tli kidukan kya kita kidai arspa new pun riutli ki badan hajan ki jaka manible kum hajan mandir hajan mus bat hajan ying mani shispa prabun riutli ki badan hajan ki school bat ki college Arspa san pusan teli ki badan hajan stanbos bad hajan jaka abbas kumta baro kilong news pa kat new teli ki ban sasya wengno mardor ya ka jela Tamil Nadu ngilaru benong bagadai ka jela jong kekor sawajar news pa nriu pusan teli ki wine store kidan napo ka jela Tamil Nadu batang naga revenue jogi wine store kajela Tamil Nadu ka kamai daki lak kror hapo ka sistem nembarar naga benda ka jingshong shan jongki kentai hapo ka jela ka sarkar kala penmi ya ka order bakan sa no ya ka Women's Rapid Action Force Number lai day bandrat deng kong shisndon yau drug sapo ka jela number saw on penon kam da kai ai ban pentikna ya ka skim jongki paiba ban penpoi hadu jingkang ying klem keno ka jing bam sap number san ka sarkar kan yeng hakahok jong ka jing laj luj bashisha habaro kilyang kentup haka jing syakri ban maniblai balai luj rengkat ka jing sensyar ka baklem ka jing bamsap bad ki agenda ya ka baka sarkar ka dei banle kerki kidei kini wey on tungkam no ya ki lailak siteng ki pos kam sarkar ki badang lai theli hadu menda arajar sanspa shibanai on siu lani yarap ya ki long ying riu kentai po ka jela lai on pas kule ya ki kun jong ki long ying nong rep baduk hadu ka kerdan degree ngalong chief minister jong ki prakrur ngot kinong Tamil Nadu omde tangna kabenta ka parti TV ke Parlok sa comments next ladap sunat ke channel juga saya tu lagi parlok jong pi ladap sunat saya tu nga Storyteller London